Haga jinglek Bundesliga peringkat Mainz Persia eka Bayern Munich. Haba Paishak nega jinglek eka Bayern Munich kala Korea eka 6 job syabar na laying hadin magalala ban penlim eka Mainz da lai la kawai. Ya gini gilai gol jong ka Bayern la yo ban Thep ningkong da koman haga minit ka bakhat wei. U harikin la yo ban Thep eka gol ka ba ar haga minit ka bakhat riu. Bad u goretsa la yo ban Thep eka gol ka balai haga minit ka basan thu khundai. Haga jinglek Serie A peringkat Kynhun Martinez ka Inter Milan Persia ya ke Torino. Haba Paishak nega jinglek ka Inter Milan kala job suk dan lai lanot. Bad haga nega jinglek Martinez ula yo ban Thep shigol naga benta ka Inter Milan. Bad Lyngba nega 6 job ka Inter Milan kala kiu sya ka kerdan banengkong haga mit ya khen point. Haga jinglek La Liga peringkat Kynhun Ramos ka Sevilla Persia ya ke Real Madrid. Haga nega jinglek baro artli ki Kynhun ki ya khai da marshi gol. Yaga gol penia khai jong ka Sevilla la yo ban Thep Lyngba ka un gol jong ka Real Madrid. Bad kani ka diga jingya khai baningkong jong ka Real Madrid haga ni ka Samoy. Haga jingle kai Premier League hapring ka Chelsea Persia ka Arsenal. Haba phai shek ka jingle kai baro artri ki Kynhun ki khai da mar ar gol. Wala ka Chelsea ka tamlupa da ar la not. Henry haba kot ka jingle kai ka Arsenal kalala ban pen phai ya baro artli ki gol jong ka Chelsea. Haga jinglek peringkat Manchester City Persia ka Brighton. Haba phai shek ka jinglek ka Manchester City kalala bat pelim ya ka Brighton da ar la kawai. Ya gini ki ar gol jong ka Manchester City la yo ban Thep do Alvarez haga minit ka bahnyeu badu ening Haaland haga minit ka bakhat khandai. Bad ya ka shigol jong ka Brighton la yo ban Thep haga minit ka bahnyeu pheulai Lyngba Fati. Bad Lyngba nega 6 job ka Manchester City kala kiu sya ka kerdan banengkong haga mit ya khen point. Haga jinglek peringkat Newcastle Persia ya ke Crystal Palace. Haba phai shek nega jinglek ka Newcastle kala job suk da sau lanat. Haga jinglek peringkat Liverpool Persia ya ke Everton. Haga nega jinglek ka Liverpool kala la ban pelim ya ke Everton da ar lanat. Bad ya gini ki ar da Muhammad Salah kata haga minit ka ba nyau peusan. Bad hashwa ban kot ka jinglek kata haga minit ka ba khandai peu plus nyau. Baleng bagan nge jing job ka Liverpool kala kiu sya kerdan ka balai hakami ikhen point. Haga jing lai ka League 1 hapring ka Kynhun Mbappe ka PSG Persia ka Starbuck. Haba phai sya nge jing lai ka Kynhun Mbappe kala job suk dan lai lanot. Ya gini ki lai gol jong ka PSG la yo ban Thep do Mbappe Lyngba ka penalty haga minit ka ba shpeu ya ga gol ka ba ar la yo ban Thep do Soler haga minit ka ba lai pewei. Bad ya ga gol ka ba lai la yo ban Thep do Rius haga minit ka ba nyau phnyau. Haga jinglek Saudi Pro League apring ka Kynhun Cristiano Ronaldo ka Al Nassr Persia ka Damas. Haba phai shek ka jinglek jong gini ki artli ki Kynhun. Haba sedang jong ka jinglek omdon ki bala bat khijar badai shwa ban kot ka kela step kata ka minit ka ba sau peusan plus r ka Damas ka layo ban Thep ya ka gol ka baningkong haga ni ka jinglek Lyngba kaudo. Henry haga kela minit ka Al Nassr ka layo ban Thep ya ka gol penia khai Lyngba taliska kata ka minit ka ba san peu r. Batang din 1 minit kata ka minit ka basan penriu urang hilek kai bakensai jong ka Al Nassr u Cristiano Ronaldo uli ban Thep ya ka gol pentam nang banta ka Al Nassr bat ka deru ka gol ka bakhat wei jong u haga ni ka Samoy bat dei lema gini ki ar gol ka Al Nassr kala Korea ka 6 job da ar la ka wei bat kiu sya ka kerdan ka balai haga mit ya khen point na ka kerdan ka basan. Haga jinglek MLS hapring ka Kynhun Lionel Messi Persia ka Charlotte. Aba phai shek ka jinglek ka Inter Miami kalamat ya ka 6 rem dai weilanot. Bad ya ka shigol jong ka Charlotte yo ban Thep da Vergas haga minit ka bakhat lai. Paleng bagan ka 6 rem ka Inter Miami kadon haga kerdan ka ba ar natrai jong ka mit ya khen point benta ka Samoy.